Ha ka jing rakhe jong ka perthai borok ka wai ya ka sngi penne mariang lane ka World Environment Day ka seng samla shnong kli stem Haribhoi district kalapan long ya ka jing rakhe ya ka ne ka sngi penne mariang da ka bathung ding ha ki saudong jong ka school kli stem secondary school nang ta ha ki rot jong ka badan nile kai ha ki rot surok hasil ter ka surok shnong kentup de ya ki wei ki jaka ki ba idon kam banthung ding Yang jing penlong ya jing tung ding jong seng samla shinong kli stem lailam do presiden ke seng samla usamla Elvis Jun Teron ha jing kersian lang jong dor bar shinong nang ta jing kersian lang jong kawai ken hun Tremon Sungba ka Highland Integrated Development Foundation Shillong ha shwa jing penlong ya jing tung ding la penlong ya jing lang ke balangkot ha ka kongsi dalin malai ka beri assistant registrar jong ke Mahatma Gandhi University kalwan poi kum ke kongsan Haga jindon lang jong uba pensyai masiring beri office assistant ka Basuba Broom Producer Company Limited kumusumbut kongsan. Nang ta uba sunilan malai uberi executive coordinator ka Highland Integrated Development Foundation Shillong urang basenong ga senong kli stem uba Fairly Teron kidikot ka seng samla kinong hikai school lembat gi kana school kentup de ya ki ba nong senong. Story jong kan senang kalau ke basnya tenat khantam ka ba yadai ba kan si ka bangi ong environment day kan ka bangi rakhe ko ka si ka bangi tenne to sa ya kan kami mariam ka jong te kumbangi na tip ka jing dan lang jong ka kan si ka long bangi rakhe ya kan ka si ka balong ka environment day ka jong ya ka bangi ya celebrate day tang hang ne ndai hadu palat ya ka shispa san peutli kiri rakhe ya kan ka si ya kan kasni ka bangi ong ka environment day hadu shispa sankhur tulitam kiri kiba kira khe ya kan kasni kumno bandane tunsa ya kan ka mai mayang jongi te manla usnem every year kada la ka jong ka them ka baki ki ai na ban rakhe ya kan kasni nadu usnem bakilas dang nan ko ya kan kasni ban rakhe ya kan ka environment day house name kat kendai spa nyopulai tu bayi sila itu kila ada different theme for different year. The house name the theme na benda jenega environment day kejongi kalau bit plastic pollution. Kalau merba kumno bangin penduna lah ingin penduk jat ya kajing pendon kami yaki plastic. Deka theme ke bangas ngom tenat khamdam haga jing em ka jong ya kile kesni ki man kesni nim la lat na kine ki plastic na tu iba tam hadu iba he tam ni pendan tam ya kile ki plastic klam da tit ya ka ka ba kane ka plastic ka la ba penjulor ha ka jing em ka jong ni kadau ka wei kadau ka kongsan ka penlong yang ni ba yang ni ubriu ban penjat dan ban penjulor ya kan ka mai mariang ka jongi ka long ka de ka lalak ka jongi briu kan ka banimda ya ka bangingi don ka banimda ya ka bangingi yo handre ni kwa khampala ku badon ka jika proverb ko ang human ones are unlimited nim juhun ya ka bangingi la don nim juhun ya ka bangingi yo handre ni kwa khampala kan ya ka bangingi ni don te ka ne ka jikwa ka jongi ubru ka penlong ni ba ngin penjot no ya kilum ki klau ki ta kane ka de ka wei ka jing penjulor ka bani kum ki breu ni le ha ki kisni la ni wanra ha ka ne ka me mariang ka jongi bat ka ba ka jing pen
kajing seniu hak bayar dari bat ka kabangi pendang kam bak klem ka im la bat im within a few seconds tang si second im la bat im klem ka dan re klem da perkhat ya kata kajing le ka jongi ni pendang kam bak lano ya ka bak ne ki duria ne ki wa ne ki pung ne ki ki badan ne ki jaka bat ki uta jongi ni penlong ni kum kita ki jaka dumping of waste ni jaka ki bani bread nyot ni ke ba kepang ha ba perthei barok ka wei kaya ke akum kan ka singi ke bang ikhat ka World Environment Day de om tang mangi bangi yo ban rakhe apo clip stem re shabaro ki rishnong ki jela ki stit jong ki wei pa ki shnong ki badan ha ki jaka ba pher hari ke bait ke jongi irakhe ke kasngi te ngai kublero ya i chief guest jongi bedarkan ekor Miss Malay antara i sar gubernur kat Miss Malay ibadai naga Head Foundation Ministry of Forestry or Social Ministry ibadai ban page ban kami ban pentelun ikam ijongpi berper ke jingdon ke jongpi ru kan I'm sim yang iwe di bedon hani kopor tengai kubleiru ik perlok jonga di bedon angkat pangah di kopor ye don maingut di bangi yatre bertelun ikam bubun kamtam mopi pia itu bah bangi ni don hang ne song jumpi bat penyat ban pe anggota inong rap sesa tengas ngo kemen sikati bani don benta bat pi hani kopor mopi pila itu nganget ba om tak ibahe lewat kini ki happy barit ki student ru kila itu dur kmat yang dengan nong snow nong wei shu eti ngalalong hi kumutrais nong ngalayu cat mit bat sngi chene kidaka anta janda pumba hausnem tengalalong wei trais nong jumpi tengala itu itau ngalarung hapun teli kilong sem ngalayo yakan bunmut kibreu bitrais nong jumpi te nasong don bok shibun bani don benta bat piru kan step te hoy kubang ikrip ba kan sngi kade ke sngi ke ba ngin ken mau kepang na ke benta kumno ban benek pensa ya ka mei mariang hakba ka kinong yalam ki ba santo snem menshwa kilio i ba ladangi aila sa ban ya pompathar ki isi kan saja keban ba nangni sikmat kebawan ra ia kajing ma yang ni kilong din tiba dangmi nangni sikmat ha kapor keba ngi ya school menshwa ngakan mau ba kinong hikai yang ni ngabah pi student kinong hikai yang ni menshwa di artli dibenta kata kalong ke afforestation ba ke deforestation kata kabangi pampat hari giding hisit bat ha kabangi pung ya giding hisit taga kabanga ngakwa ban wanra aplen jumpi bangi nya perkhalang dan kepor kalong ba ngin pung ya giding hisit hakum kan ka sngi kabangi khot tepang ya pi bopenya dan rengkat lang dan ba jong ri nong yalam di jong pi hang national di nong yalam jong seng samla kalong ba ngin pen mau kumno bantung yang kini kisih namar ba ki sa ajin tengen pak yang ni hadin sam snem skos snem ni sayo kan ba kuy nang tangin yo banri tengen haki kumalai keren dari nek nong keren di basakmat jonga te kumba ong pat no we katin haktin nong we ladang ni cutting 10 one ni hapan plan 10 Kamut baladang ipang uwe utang riding ni haban tung hadu sipau teli kiten rai kenang ba kanung monra ya dari snew kini kide kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iwe refurbished laptop but desktop punhau number Praiway lai arnot sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo. Admission open Kapetar Kema Model Degree College Ribhoi District ka khot admission na kabenta ka BA first semester ka lat bahajan na kabenta ki samla pule na kabenta ki jingtip ki babanya phun hau number
pra iwe lai iwe pra not san ar kendai not lani pra lai nyo not pra san riu kendai san. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pra nyo lai iwe kendai riu iwe ar nyo lai.